Shubor nakaslem jong unong san hima. Badan wak ikut mekran pi mene nasdam fikran ong balada kachti ka kyang na ka jeo. Sementara pi batai lam mai mene ka kyang na. Toh, Krishpun ya pima kumbang ni ong bom nak ski di ski ya kabangin perlong ya ka meeting ke pakado bat lada kamdan kanu ku kubor na government ngin lai ban march ni po sekretariat. Te kabamut lada ka thiang ngin kut hang ni ban lada ka jeu ngin tu. Te ngi smutna balik si kung ngawang. Ka government si kamdi pangapay tangi choisi. Hadin makalai I bau pai ba. Ulai lum hang ni makha. Te di takdal ka phan ko kisti. Bar kisti nganam patnur ban om ka thiang handai kabar thiang. Kabar thiang. Nomor balai kin sadaya shong south trek. Naika ke south trek ngi ong bangin budin. Nomor ki kiti points of demands jong idam neutral. Te ngi scam kini neutral hado ba kita sukses. Lalong bala la menteri kami ni implement gini ke pembuat lalong kurang pakat yang temen tak kalau bertiang dari ngis hukuman balum ya konsol lah pening jong paranoia tinggi orang bangin sangya Henry ni maha megomen rada gini tangis ikentien penbit election jong pi ban ong ban saya jong kasal turek ane bangin sale kita demand jong pi kemut long balakre pajpa jong jai penreu umdai show man pram ni kendo hari direct ngile hangte ka yeng ka jong phi ka jonga Tapi ya tulen ni hari ki lai kusni pidang betembiang ban khandra drok. ta ka jingi khon hi kumolong ni nado pangilai shim te ka pledge kata ka jing bam smai bangin ya khon ban rat khong yo drugs ki sipai jongi mane men miet rong ngi ye khon ngi ngi yo ban tam ang bat ikna di drugs ki no bring jongki ki bangilai shim ko tang namo jongki kme ki pa let's say ka sgi ba shai kila banwan la ne kidon ki ba ai down rom di la shai le cham te yo tingi scam ba kumbang iong ngim dei bang isi yo nong di drugs harangi isi yo drugs tigini ki khon samlangi su tho ba kamet ba kaman siam ke khon kidon ki khon samla ki ong ba ngi kwa ban kala harai ka do la ne ka met mo kamla sha tingi don ka jing kerman balada maki kidon saya jing thang jing silang harkat ka jing ya ai lang tiga mal jidang jong pik pa warga choisi ngila ban thai ki sepo ka caka sumar lani takar rehabilitation center Pol ni supat restina ipun ro ipi. Katumba ngiyo manai tumur ka ditang isti hajik sha ka last meeting lai shong mat kaya discuss bat iro kalong kumjo hi kumba ila ice team dah ngi ting terus ni mau penting teng ya kanya jong politician kumbo ong manor manomo teng mentang kayong basai kali basisngi ka sa postem ko tata jadi tak tahu ngila oyu bapo ngila oyu ni mister balada phikwa bangi ngino match sekretariat pentikna ingi ya kita ki jingi gran lengbaga jingkho in return dia tak tahu mentang ski 8 poin lembaga city latho dia kata ko long baga record si ka ba onom la ban thok ban jle la sai singi ba ong ngam shimla kular ya phike choisi Kanu baje ka pol ka city mane haki. ka city nomor pengiestang ni ke biting sibaji la trai haki sibaji tam ai Mu pi abe ka city ba pol mane bislam ka mite. ka jing am kalong ka kidon ki long keme ki bakwa nomor ban kidon ki long keme ngani thui pi kidon long keme manando rilum jantia ki phone ngi bagi ko ban ya don lang namar ba makiro kila ya takho sibur ki jing lengba ki khon jong ki bisa ki rilum jantia tengi ya burom ki barhaju ka por lalong wangi am hi ki sidi Tibok kerong do. Pidang ya kemat ini tam. To nang le jungi ka pakhato hi kalong kumta ngilon pa kidon long bilon pa ki ba ngimla bane don kat re ke jing duai dikatai ketika jingbam le sikaba hakmat do amar ko baking nge nadu mansang bo ble hi long kapten no ilam jing ngi scam ba khani jing kun drop songiro ada kidon nong duai ngio ke jing job ban era dikit lane bang drop ning khong nadu temrai ya kene ka drop ko kanong ba lane po kitlai Boleh sebut. Dia baik tulisan namanya apa?